Kara jing Shai Sports Social and Cultural Club kan penlong biang ya ka timkur kabanyaw hamadan sinong nong tliu kabahab ha ka Eastern West Khas Hill District on sedang ha ka arpa tarik November arjarpa tim kiban yale ha kane ka sengisdang kalong kaladu ha kisnem baladap na ka tim red ka kur laurin yang kane khun persya ya ka kur kharbuki ha ka por khadar bje PM thik ha ka tim he pat kaladu husnem baladap ka kur nong sit kan ya khun persya ya ka kur nong rang ha ka por cibeje saupo PM thik la kerpat ya baro tim bay shimmentas ngo bahaban poi ka por blabu la nrusnem ganti la penlong hamadan sinong thlong menta usnem on pen kariat no shamadan sinong nong thliu kane ka tim la phia haki arbanta kata ka tim he bat tim rit a price nam ta ka tim rit kalong sanpojar bajob unyo laipojar barem unyo arpojar ka tim he ka price kalong shilak sanpojar bajob unyo shilak barem sanpojar